Narumpayu Newskun, ka channel ng Daki Pagba, ka Briyo Newtak. Ka Voice of the People Party VPP ka badan kaliang persya kalakantui ki Pagba ka than khasi Badjainti Hills ban kan pa ya borok ki sengsan perthai ki ban yakun ya ka election sya ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HDC Badjainti Hills Autonomous District Council ki HDC haka election ka ban long ka kapwai tarik jong banai rempang ka VPP kala kena ka seng Congress ba ka dekum ka political clown ni ka sengsan perthai ki Chakor bat ka United Democratic Party UDP kum ka seng ka bashim kabu ni opportunist baki elek kai ya ka holier than thou. What happening? Bagi yatra lam berkasarkar Meghalaya Democratic Alliance, kebalayalam, dakan National People's Party NPP. Haka jinga krembot nong aiktian ke VPP, ubabat skan marbo ulong, baka madan thma, kalalong kabashay, bakan long happening ke VPP persya ya borok ki wepat ki sengsan perthai. Haki niki election ki banlong, haki ADC. Ulong, baka rajong ke Kongres ban mi na poka EC, balayalam dak NPP haki HDC, haka por balapan jalan biang, ya kasamay trekam kamday ka AKA, mereka jing elek kai drama, kasang perthai, mereka jing shisha kalong, baka Kongres kala banle ekani hapo ka jing aibuj, bat jing betha jong ka NPP, namar hadin ke election, kin saya trelang biang. Kani ka jing mi no, naka EC ka day pura ka drama, ka Kongres kalong kum ka sengsan perthai ki Chakor ni political clown, hapo ka jalam Meghalaya. Haba pipet ya ke Kongres menta, lalong, kaba isnei nrei, haba kut kasngi, kala banlong, ka jing ya senrop lang hapdeng ke NPP bat ke Kongres, ni kala bandairu, kumju, ka jing ajing mudjang ke NPP, ban shimnya kani ka sinjam namar, kilas notu ba ke Kongres, la kumnu, kadan kalat, ban kerpat ikipaj ba, kumta, to ai ba ke Kongres kan yakun ke election marway, kumta weng no napo ka isi kenang, bakan yo ya kador kadar, ka bakham bhan nrei, suki hadin ke election, kin saya wan lang biang namar menta kajing akun kadai ka VPP persya ya borok ki sengsan perthai kumta dapet lakin mi no nikina mi no kadai ka rukom perkhat jongki ong ba merbo ula keno ru da ka baong POE babarok naki kidan hakajuk kaling wat haka jela ke NPP kalala bantau ya ka sokar hadin ke election aja apulai nama layarap lang na ka Kongres kumta kinang ilam ka Kongres haka jela kila shim bahaya ka benta ban penti kena bag NPP kan la bantau ka sokar bat barok kini kidai ki ransan haba phai pat sya ka UDP ka balayalam ya kaliang persya haki HDC nrai ka badai pat ka parlok ka baya senrap lang ni ya trelang bat ka NPP haka jela unong yalam ka VPP ulong ka UDP ka dai shisha ka opportunist ni ka seng ka bashim kabu kani ka seng shim kabu barabor ka persyang ban penpau yaladi kum ka seng ka bakhoj ni holier than thou barabor ka ju persya bet ya ka sokar ka baki laju dan lang pila ban ngej bahaus nam khat khnai sba khnai pupra kila judan lang barabor bat ka sarkar laj no tang hakis nam arja khat lai hadu arja khat pra kani ka seng kala dan ya ka jingtip halor ki babun ki ba khlem tre haka jella habor kiliang kumta ka Kongres bat ka UDP bat ka NPP bat kum juro ka HSPDP barok kini ki dei ban shim ya ki jingkit khli kumta kalong ka basyai ba ka jing yakun habok ka madan thma ka dei hapeng ka VPP bat barok ki sengsan perthai shu ulak kenno baka jing klem ka EC balayalam da ka UDP haki HDC kala aru bande ka jing elek kai ka bala dep ban perkhat lepa ka UDP kala don lang bat ka sorka kila syak thung kum ki chairman co-chairman vice chairman berhadin bakila syak pen klem ka EC District Council haduk kanu pimla ban tip ka ka kam elek kai naba kalong ka bakelan bat kumta ka rai ka basuk pat kalong badai ban kentaj lut yaki baro ban penbet yaki jing kelan kalong bet ban kenpat lut yaki baro la kerpat uba marbo ikipat ba habakli syapang ki emli ki ban yakun ki election saka EDC una aktin ka VPP ulong bakan ni ka jing simrai jongki ka phalang bakila ting ki nget baladaki yakun ki pat ba kin sabut yaki hinrei ngapat nganget baki pat ba kin sakantat lut yaki namar hapok ka jing alam jongkan ka sokar ka bamenta ka bamut ke NPP UDP HSPDP ka jela ka duna bha ki kampen rai habarok kiliang bat la perkhat ban shani biang haki kini kin sakwa ban penhiar shu ya kejela la da phila dei iba klem le bat pikwa sakawai pat ka jing trekam bat ka jingkit khli ban shim kam dan satya kata ka jing ai daw ulaong